Na ka liang jong ka Good News TV ngi wanrah ka jingkhublei ïa phi baroh ki paralok kiba ïeit kiba sngap ïa kane ka khubor kaba ngi wallam ha phi kaba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad shahshkor, U Blei u don ryngkat lem bad phi baroh. Ngin ïa phai ha kane ka por kaba nga kwah ba ngin ïa puson ka long shaphang ka jingkynmaw. Ka jingkynmaw. Bad kata ka long ba nga la pynshong nongrim katkum ka kitab Deuteronomi ka lynnong ba 8 ka dkhot ba 2. To men kynmaw ruh ïa kata ka lynti baroh ïa kaba U Trai ba U Blei jong me u la ïalam ïa me ha kine ki 40 snem ha kata ka ri khlaw, ïa kaban pynrit ïa me, ïa kaban tynjuh ïa me, ïa kaban tip kaei kaba ha ka dohnud jong me, la men sumar ne em ïa ki hukum jong u. Kine ki dang ki bynta kaba ngi kwah ba ngin ïa puson ha kane ka por, ba mynta ngin ïa puson, ngin ïa pyrkhat jinglylliew. Kane ka kitab Deuteronomi kaba ngi pule naduh ba sdang haduh ba kut, ka dei ka kitab shaphang kata ka jingkynmaw. La thoh khnang ïa kane ban kynmaw, ban kynmaw ïa kita kiei kiei baroh khoit kiba la dep jia. Ha kane ka por ba thoh ïa kane ka kitab Deuteronomi, ki khun Israel mynta ki la don ha ka lynti sa tang ba kin ïuh kjat ba kin kam noh ïa kata ka ri Kanaan. Ka jingïaid lynti jong ki kaba la 40 tylli ki snem ki mih na ka ri Ijipt. Ki hap ban ïaid lyngba ka duriaw basaw, ki hap ban ïaid lyngba ka ri khlaw kaba dap shibun ki jingeh. Haba ki ïaid lyngba ka ri khlaw, kane ka kitab Deuteronomi kaba la thoh shaphang ka jingkynmaw, ka long ba ngin kynmaw ïa ka kti kaba don bor jong U Blei ba la pyllait ïa ki na ka ri Ijipt. Ka jingim ka jong ki khun Israel hapdeng ka jinglong mraw, hapdeng ka jingim jong ki ha ka kti jong ki nong Ijipt, ki mad hapdeng ki jingjynjar kiba bun, jingsohsat kaba ym lah ban batai. Kumta ki la duwai bad khot kyrpad ïa U Blei. Bad U Blei u la ïohsngew ka jingduwai jong ki, u la pyllait ïa ki da ka jingïalam jong u Moses na ka kti jong u Pharaoh. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ki, ki hap ban ïaid lynti, bad ka jingïaid lynti jong ki, ki hap ban ïaid lynti ïa kata ka ri khlaw. Bad kata ka ri khlaw kam dei kum kita ki khlaw kaba ngi ïohi ha kane ka ri jong ngi. Kam dei kum kita ki khlaw kaba don ki dieng kiba bun jait, ka khlaw kaba pyngngad. Hynrei kane ka ri khlaw ka dei kata ka ri kaba don tang maw bad shyiap. Ka ri khlaw kaba khohruh khohram. Ka ri khlaw kaba dap da ka jingshit kyrang jong ka sngi. Ka ri khlaw kaba dap shibun ki jingeh. Ha kum kane ki khun Israel ki hap ban ïaid lyngba ban poi sha kata ka ri Kanaan, ban poi sha kata ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap. Bad haba ki khun Israel ki ïaid ïa kata ka ri khlaw ki mad ïa ka jingeh. Ka jingeh kaba nyngkong kiba ki ïakynduh ka long, ki mad ki ïakynduh ka dei ka duriaw basaw. Ka dei ka duriaw kaba saw kaba la pynshaiong ngaiñ ïa ki. Kumno ngi lah ban lait na kane ka duriaw basaw? Kumno ba ngi lah ban kam ïa kane ka duriaw basaw? Ka long kaba eh shisha haduh katta katta. Dei halor kata ba ki la khñium ïa u Moses. Ki la khñium ïa ki nongïalam jong ki. Balei me un ïalam ïa ngi? Ka bha ïa ngi ba ngin ïap ha ri Ijipt. Ka bynta kaba ki khun Israel ki ïakynduh man la ka por haba ki ïaid lynti jong ki. Bad haba ki ïaid ka ri khlaw ki la kam ïa ka ri, ïa kata ka duriaw kaba saw ruh. Ki mad ïa ka jingeh, ka jingthngan, ka jingsliang, namar ba kim don por ïa ka ban rep, ïa ka ban riang, kim don por ïa ka baroh hapdeng jingïaid lynti ka jong im jong ki, ki hap ban ïaid man la ka por. Kam dei ba ki ïaid man ka sngi, ka don ka por ki ba kin rest, ba kin shongthait ruh, ba kin thiah, ba kin sher dara ïaid lynti jong ki. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ki, ki ïakynduh ïa ka jingthngan, ka jingsliang. U Blei u la pyndap ïa ki ïa ka jingbam jong ki. U la ai ïa ki da ka jingbam, da ki syiar khlaw. U Blei u la ai ruh ïa ki ïa ka manna ba kin ïoh ban bam. U Blei u la ai ruh ïa ki ïa ka um ba kin dih hapdeng ka jingïaid lynti jong ki. Dei halor kane ba U Blei Ym tang ba u ïalam pyndap ïa ki jingdonkam jong ki. Hynrei U Blei u btin lynti ruh ïa ki hapdeng ki jingïaid lynti jong ki. Da kaba u btin lynti ïa ki, mynsngi da u lyoh bad mynmiet da ka dieng. Ka jingïalam ka jong U Blei ïa ka jingim jong ki kaba man la ka por. Dei halor kane ba kane ka kitab Deuteronomi la thoh khnang ïa kine ki bynta ba ngin kynmaw. To men kynmaw ïa kata ka lynti baroh. La thoh khnang ba ki khun Israel kin kynmaw ïa kata ka jingïaid lynti jong ki baroh ba kin sngewthuh ïa ka kti ba don bor ka jong U Blei. Ïa ka kti kaba don bor ka jong U Blei. U Blei u pynïaid khnang ha kata ka ri khlaw ïa kine ki khun Israel, u pynïakynduh khnang ïa ki jingeh kiba bun jait ka long ban tynjuh ïa ka jingngeit jong ki ba kin sngewthuh ba dei U Blei, dei tang U Blei, bad dei ym don lait na U Blei. Dei tang U Blei ba ki lah ban leh ïa kiei baroh. Bad dei tang U Blei ba pynlait ïa ki na ka kti ka jong u Pharaoh. U Blei u tynjuh khnang ïa ki ba kin skhem ïa ka jingngeit jong ki hashwa ba kin ïoh ban shong ban sah ha kata ka ri ka jingsuk, ka ri Kanaan, ka ri kaba dap da ka dud ka ngap. U kwah ban phrang ïa ka jingngeit jong ki. Kaba nyngkong kaba U Blei u kwah ban phrang ïa ki ka long, u ban phrang ïa ka jingngeit jong ki ka long ba kin long kita ki briew kiban pynrit ïa lade. Lane kita ki briew kiba sngewrit. Ka jingsngewrit ka long kata ka jingsngew, ka jingpynsngew ha lade ba ngi ngim don ei ei ruh em. Ki khun Israel kim don ei ei ruh em na lade. Ka dei tang ka jingisynei ka jong U Blei suda. Ka dei tang ka jingaiei ka jong U Blei ba ki ïoh ban lait na ka kti jong ki Ijipt, ba ki ïoh ban kam ïa ka ri khlaw, mynta sa tang ban poi ha ri Kanaan. Kim don hok ei ei ruh em ba kin sngew sarong da ka jinglah jong ki, da ka jingisynei ka jong U Blei. U Blei u kwah ïa ki ba kin tip, ba kin sngewrit ha ka dohnud jong ki. Kane ka long ruh ka bynta ïa ngi ba ngin sngewthuh, ba ngin pyrkhat ïa lade ruh. Ka long ïa ngi ruh kum ki khun ka jong U Blei hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi. Ngi donkam ban sngewthuh ba ngi ïaid lynti, hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kynmaw. Hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi, u kwah ïa ngi ba ngin long barabor kiba sngewrit. Namar dei tang ka jingaiei jong U Blei, ka jingisynei jong U Blei ba ngi lah ban im haduh kane ka por, ba ngi lah ban ïaid haduh kane ka por. Ba kiei kiei baroh khoit ka dei tang ka jingaiei jong U Blei. U Blei u kwah ruh ïa ki khun Israel ba ïa ka ban tip kaei kaba don ha ka dohnud. U Blei u kwah ïa ki khun Israel ba kata ka jingsngewrit jong ki, kata ka jingtynjuh kaba u tynjuh ha ki, ba kan wan naduh ka dohnud, ba kin sngewrit shisha ïa U Blei. U jaitbynriew ïa kane ka ktien U Blei u kren ïa ki khun Israel ka long ba, men da wad ïa u da la ka dohnud baroh bad da la ka mynsiem baroh. Deuteronomi 5, ka lynnong ba 4, ka dkhot 29. Bad U Blei ruh u hukum ruh ïa ki khun Israel, to men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh bad da la ka mynsiem baroh bad da la ka bor baroh. Deuteronomi lynnong ba 6, dkhot ba 5. Kumta U Blei u kwah ïa ki ba kin ïeit ïa U Blei, ym tang ba kin ïeit ïa U Blei ba kin don ïa kata ka jingsngewrit, ym tang ba kin sngewrit, hynrei ba kin ïeit ïa U Blei da la ka dohnud bad da la ka mynsiem baroh. Paralok, ka jingim ka jong ngi ka dei ka jingim kaba ngi don hapdeng ka jingïaid lynti. Ka jingïaid lynti jong ngi ka long ka jingïaid lynti kaba eh bad kaba khlaiñ shisha. Ngi hap ban ïaid lynti lyngba ka ri khlaw. Ka ri khlaw hapdeng ka jingim jong ngi ka dei ki jingeh kiba bun jait ba bun rukom. Don hapdeng jong ngi kiba ïaid lynti bad ka jingïaid lynti, mar syn ïaid ka ïaid lynti, ngi mad ïa ki jingeh kiba bun jait ba bun rukom. Ki longïing longsem, ki paid ki pra, ki longïing ki longsem, ki jot. Don hapdeng jong ngi, hapdeng jingïaid lynti jong ngi, ngi kum hap, ngi kum leit ha kita ki jingpynshoi ba bun jait, ngi kum leit ha kita ki kynjri kiba bun jait, kynjri jong ka jingshah teh mraw. Don hapdeng jong ngi kiba mad shibun ki jingeh. Khyndiat hapdeng jong ngi kiba sngewthuh ba ngi ïoh kynduh tang ïa ka jingkmen suda. Hynrei ba bun hapdeng jong ngi ki jingeh kiba bun jait ba bun rukom kaba ngim lah ban batai. Namar kata ka dei kata ka jingim kaba ngi hap ban ïaid lynti ha kane ka sla pyrthei. Ka jingim Khristan, ka jingngeit jong ngi ïa U Blei kam dei kaba suk. Ka dei kaba eh shisha haduh katta katta. Namar kata ka donkam ïa ngi ba ngin kynmaw. Haba ngi kynmaw ka long ngi peit shadien. Haba ngi peit shadien ngi phai ka khmat jong ngi shadien. Bad ngi ïohi ïa kaei kaba ngi la dep ïaid. Bad haba ngi shem ïa lade ba ngi don kita ki jingbakla ki jingduna, ngi donkam ban pynbeit. Namar ba ngi don hapdeng ka jingïaid lynti. Ka thong jong ngi ka long hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi ba mynta ka long ba ngin poi sha kata ka ri Kanaan kaba long ka bneng. Sha kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh kyrpang ha ka jingim jong ngi iwei iwei lada ngi long kita kiba la pynkhreh ban pynphriang bha ïa lade. Namar kata hapdeng ka jingïaid lynti jong ngi lada ngi dei ban ïit shadien ban phai lada ngi don ki jingduna ka lait ka let kaba ngi leh bakla, ka dei ïa ngi ba ngin pynbeit noh mynta. Hashwa ba ngin ïoh ïa ka ban leit shatai sha shiliang, shatai sha ka ri kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jingim jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi iwei iwei ba ngin phai shadien ba dei tang ka mon ka jong U Blei hi, ba dei ka jingïeit jong U Blei ba pynlah ïa ngi haduh kane ka por. Ma ngi ngim don ei ei ruh em. Ka dei tang ka jingai ei ka jong U Blei. Ka dei tang ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngim don hok da lei lei ruh em na lade ba ngin sngew sarong ba ka dei ka jinglah jong nga, ba kane ka dei ka jingstad jong nga, ka jingshemphang jong nga ba nga lah ban ïoh ïa kane. Hynrei ka dei ka jingai ei jong U Blei. Namar kata haba ngi phai shadien ngin pynrit ba kine kiei kiei baroh ki dei ka jingai ei jong U Blei. Lada ngi lah ban leh kumta, ngin long kita kiba la kloi ïa ka ban leit sha kata ka ri Kanaan. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh ba ngin sngewthuh, ba ngin kynmaw, ba ngin long kiba la pynkhreh ban hashwa ba ngin poi sha kata ka ri Kanaan. U Blei u kwah ban tynjuh khnang ïa ngi iwei iwei ba ngin long kiba la pynjanai hapdeng ka jingngeit jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. A Blei, haba ngi sngap sha shkor ka ktien jong me A Blei, ïarap ngi A Blei ba ngin sngewthuh, ba ngin phai shadien, ba ngin phai shadien, ngin kynmaw ba ngin ïit ïa lade haei ba ngi duna. Ngin ïit ïa lade haei kita ki jingtlot jong ngi kiba ngi don, kiba pynwit, kiba pynkhanglad ïa ngi ïa kiba ngin poi sha kata ka ri kaba la pynkhreh na ka bynta ka jingim jong ngi. Ïarap ïa ngi A Blei ba ngin sngewthuh ïa ki jingduna. Ïarap ïa ngi ruh A Trai ba ngin long kita ki briew kiba sngewrit ïa lade, kiban kup da ka jingsngewrit hapdeng ka jingim jong ngi mynta ka sngi. Don ryngkat lem bad ïa ngi lang baroh, don ryngkat lem ki longïing longsem kiba paid kiba pra, don ryngkat lem bad ki longïing longsem kiba mad hapdeng ka jingjynjar, ki jingpang jingshitom kiba bun rukom. Don ryngkat lem ha kane ka por. Ngi duwai ngi pan ha ka kyrteng Jisu. Amen.